Akan ni episod ke bementa, tungin ya kami. Tada poi ka dekat kabar perusahaan pada ter di terai ni siam bakal ajaru ha ka lais ngi kat ba kidang ya sat selang ba arngut na ki khun shenrang u Jacob u Simeon bat u Levi ki hinmen jong kadina kilai shimi la ka wa lam mar ka wei ba kilai wan hiar kan san halor ka ta kanong ba bat kilai peniap no ru ya ki shenrang baro bat yau hamor bu yo Shekhem u khun jong u kila peniap no da ka banep ka wa lam bat kil shim no ya kadina na ka ying u Shekhem bat hadin kata kila ya lej wan no kita ki khun shenrang u Jacob kilai wan hiar ha kita ya ki bala syok yam bat kila yelute ya kata kanong ba namar ba kila la pen khen burom ya ka para jongki ya kilang brot jongki be ki masi jongki be kada jongki be ya ka ru kat baladon hapo kata kanong ba dia ka ru kat baladon hakalingkha kila yeshimno ba dia ka spa jongki baro ba dia ki khun khna jongki baro ba dia ki tengah jongki kila yalam marau bat kila yelute ya baro ken kat baladon haki yeng anda kum tahu Jacob ula ong hau Simeon bat hau Levi pila pensitom yanga dakaba pila penlong yanga ubu ijli ha pedeng ki trash nong jong kani kari ha pedeng ki kinja kanan bat ki kinja Peres de bat ha Peres ken bat haba ngaru ngalong uba khendiat beriu kin yalang lem banyale enga bat kin penyap no yanga kumta yanga an sapenjat no manga bat ka ying jonga kiti kila yathu hatu kala de ye u ban le ek parajongi kum ya kanuti tilong dingi phai hangi ti ka kput te kami long di hangi kani ka jika ta ka jing yes ka kabut sian phon namar ba kini kidan kini sentang bar khat ki sha share kidan ha ka por ka bompat khia ka jing share ti ki wani le ka por ka ba kini kirang ba ki tolot ba kan bat ki ba le kata ka kam ki dikhin men jong kadina hi Simeon bu Levi ki dikin trai jong ka. Hoi men trai jong ka. Ti long nginong kumno kani ka jingja ni hato ngin penksan bahkan dei ka karukom ko bahaban le kum ni kan dei ka bapen i ba ka jinglong ka jong ubriu hi ki don ki khap ki umla ban bat sensyar ya ka jing bitar ka jong bitar. Hoi ti hang ni ting i ka phai sa ta ten rei wat ya kani ka jing le adu 4 chimla don ka jing pen bet kawan bet kensan ni kani ka jing penir keput nai ti kani ka jing pen yap ru ya baro ki khun chenrang ta kawan sak tu ka jing luti bat ka jing luti to ya baro phar la ka luti hang tu ti ki khun kan thei ya ki kan thei hang tu padel ong hang ni ki ya lam marau khun khna jong ki baro bat ki tengah jong ki la ya lam marau no Mu ka jing ba shirkai pha ka ke jat ben riu na kani hamor ki ngat dalal ba ki sha penyap shenrang bro ki sha luti se jing don jing em baro manta ki khun kan thai ki khna baro sha lam rau ba ka jing ba shirkai pha hoi ken long dingi perkhat nak ta kaliang kala shirkai ba ten rei kalong ka khana pade ka bawan ra ru ya ka dur jong jing shirkai jong kani ka bor jong jing bitar ka ba ki pen phai kaliang dak basniu ya katei ka bakta ya ka burom katei te ka kata ya ka burom ka jing pen khen burom nai kani menta bade ka wan pen phai da ka jing yam da ka jing yam badi kitai ki kentei bade ring marau ki da ka long ka ba long jerwit ba kani ti kani kon dei ka wei ni ki jing ki ba an sa address hadin bade yi bukum kini ki jing ja ya kita tingin saya nang pe ki kitab ki ban dangwan tersiter bat u Jacob ti usung thu biang lada kani ke jingja ngamut bonong nakani ke jingja ke pe de ko khmi inti ya lor pula amat lupai ki jing ki boy kandu ningkong ning sha ba u thau kurim ke jong u hadin ka tu pe ha ka jing sap ting wat ban yesiam mi lo jong hanman menta pe de sa kani pe de ka won ra u ya kani ke jing sap ting boyo rekumno nakani ka jingja ka bakum ni yo kini ki trais dong hang ni bat kini ki Peres ru kila ban le kumno ki jong u Jacob kata kalong kumba ka ong ni ne apa ding ki kinja kanan
Naba hungni Jacob hi ong ngadang khniat buriut na. Ada ki lum lang maki mu ngilakut mengiru. Jacob usuh thu ba kan ba ulahap long pikir hakar kom im hakar kom ya dei wikini te utu ubu ele jong hakar lenti ba ka jeng berkhat ba yole se de kyalang kini ba ro persya ki kan long ka jeng sir kan ki Kelalut kan, kelalut. Namar ba kan nun ban biang ki bong menne. Ne ka jing pen khen burom kawan ka jing yap. Ti laja ka jing yap pade yala di Jacob ai ka ying semet ki ba baro ki baidan badu kemut ki dikirit pai. Kemut ka jing yap ya ka jing yap mentaka. Ti hendrai kini ki khun ki jong Jacob ki khun chanang pade ki apan kesan ni kan. Da ka boong hatu kamdei semua bunyok mungkin ke bainong namar ya kapara jongi kayaknya ka kenuti kemut kumu ki poi perkhat syadu syata kan ba kata ka jing pen kan burom ya kadina kanya ringkat kum ke jing le nuti tumut kala e than kemut kani kala awan kani ka jing perkhat ke jongki ka balong syaba pala liam ya ka ke baja ti kani kalong ka bensau bah hangi kum ki briu ru ki bateng teng ha jing long briu ka jongi mo war hadu ini pateng jongi menta ya idau ibom phoi dai teng teng kala chu he seba palat wat kami padai ki jingja ki bom sosi ang mut ki jingja ki basongsi ti kani kawan kata karukom hi ti bagin ong babali ublei usha kat kani ka jingja kata tingin numyo jubab namar bangi ha basong thu hi ublei don na ka jong karukom trei ndrei ha kani ka khanang ni upun I ya ka jing klot kum ki briu hi wat haba ki long ka jai briu ko karpang ndai ki don ki khap ki ba ki simrai haladi bakin le ke kram de perkhat pade ai ke banja halanda ublei umenjur ne berkata kan la ban ong ni pastor ka jing bitar ka bahadu ta hadu bakim la ban te la kam shu ya ka jing le ka jongki ka baar ya ka jing sha pan khen buram ya ka para ka jongki klasiu ko liang la basniu bahadu ka jing yap hi hadu pan yap ki dik shandang baro bat ki daring marau ki kan thai ki tanga jong ki bagi brio baro la da pan yap bagi daring marau ki na det no mot ka poni phi ong phi ka long yap dan kam so thu ba kom ki ba pet ba puli ni khana ba ka jing bitar ka la ban yalam chudu sha bakum kata ya ban sanchar wate sakawai pat ka pon ka ba wa non ra ka ba I nga ka long ba ka ni ka jing le ka jong ni ki khon Jacob ka le ka jing le ka batang ma ki hi klam daya karen klam de khana klam da pha shok pa jong ki Jacob namar ba la da de ba ki la pha shok Jacob karen khana thai kan poi ro kan ne wat ki ya lendet yelo jong pa namar ha ba kut jong ni ka lendong ni I jing kren Jacob to mo kubur ya ka jing le jong ki wan ko kubur ka jing le jong ki ka ba aru ong malada kini ki nong shok snong ni ki lang para ki mo ki te kila poi ka jing yap hi kani ka de jing le ka ba ajing ka ngi ba ngin dan kam ban par khat ba le no kam kham tam ka jing bitar ngi ni ban chimrai pat kan bha shi bon ban pha shi ki kan ja ba halor ki kan ja nong elam na ni ki mi ki pa ban kran ha ba ki du e ki ni ki pro wat apa ngi jing bitar to kata ka diga wei ka sakawai pade ka long ta kan long na ka ka jing long kerpang ka jong ki namar baki don ya ka tu kadak jong ka jing te jutang kadak ka ba khabar ka ba ki sim serious se ka nduk ko jong Abraham mo ka don ka jong kador dak jong kador ten rei ki penan kam bakra ya ka tu na ka banta ban pendep ya ka jing thumu ka bahal ndet ka jong ki ti ka tu ta kalong ka man saw kan ka jing man saw kami namar ba na ka ka balong kadak jong ka jutang buat ublei ki penlong pede kadau jong ka jing penhun jing pendep ya ka jing bitar ka jong ki islai tu ta kalong ka man saw kan ngim di ban chim ko bu ublei kan ngim di ban chim ko bu ka ek bo ublei a hangi kadak ho jing lang hang ni ngila ban ong mdik kata ka jing him ko bu hendai ka pen I hang ni ka jing mo thu ka jong ki la ka tu kadak jong ka jing te jutang ki song thu bahan ka ni kala syukut tang ka basule la kale pendap namar baka dei ban le ka ti lada ka long ha kata ka dur baki kim song thu
Ti ka poi ka jing man sao kan. Poi siya Ni iba na i seluit ibarit kemut ka kha sya ka ding ka bakalang. Ti menu ban penlip ya kata ka ding kan. Te kata ka long ka bungi i ha kan khana. Ka long la ka dei mana ka khun kan thei marwei la ka don ha ka por jong ni ka jaj mudi ko kham nyu ko ri sinrang ru. Ande ka baja ka bakat ka ni i baka mensim jo ka jing kaput ka kham syar khai na. Dan ngim tip de ha ka liang jo ka dina ka long kumno. Ham ong ni Klam ya thu ni. Ding si itang ka ni ka jing penihar kaput jo kini khinmen ki jong ka. Usimion pat ulibi. Tingin senang ya pecu syu sikwe bede ki lenong. Tamar kan sadan ki bede ki bakran chphang jong kiru. Tengok ngenang isu nang ni kana ke manang ya ni nong ko Long kumno kum ukpa ngi bahaka ni ka jingja. Uja kop kum ukpa hi umla ban wandra ni lab dong ba umla ban sop spany dan ni ban penjai-jai ya tu ka jing bitar jong kini ki. Khun la ki khun kim sngap syu iya ka kentin ka jong ukpa tak la ya than kan. Te hang ni ba kini ki khun ki long kum ta. Ti wat haba ukpa jong ki ula persyang ban pen i. Ya ka jing ka bla apa khmat. Hendai ki ti ki jua pen kesan. Te ngim tip ki teng khu ya kalenti ka bajam na kalenti ka ba ka badang nang ni khmat. Tengah try kalau abiang tu kan kalau nong bagan ni session ngom tab store kalau poisa bakut kan kalau nong bala pisau. Te nginum dan ni issue ban ong halor kan ni. Te mrai kalau tang ka jing pen kan ba yang session. Ka jing bitar. Onda omla ban te lakam. Kai lam bakalai ka jing em ku jongi. Hakan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi. Jam hi. Ti ki joki jong katai kan dai. Kalau dai bakut. Baik wala kun. Ti hang ni ka jing le ka jong Jacob ngi ba kum ku pa ubat am. Kuban. La kini ki khun ki pen hendai minta ban net chatai pen khoj ele di. Pen khoj. Te ki bom tre ya kata tamut kin ha ban sa hang ni. Kata la tep no iki ha kan ka Shekhem, hajan Shekhem.